Shim jingrwai sdang Mass Bakhuid nombar 336. 336. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Da jingkñia bakhuid bad u lyngdoh U Trai ngi ainguh. Sha duwan U Trai ngin kiew ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Lem bad u ki paid Khristan baroh ngi ïalum lang. Ngi ïalum lang mynta ryngkat bad u. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist bad ka jingïeit jong U Blei lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, sa shisien mynta haba ngi wan ha khmat ka duwan ka dupat, to ngin phai sha U Blei Trai Kynrad, ngin peit ïa la ka jong ka mynsiem, ïa la ka jong ka jingim. Hato ngi la im ne em katkum ka jinghikai jong U Jisu Khrist? Hato ngi la im ne em ka jingim kaba ngi la kular ban im kum kita ki khun ki jong u? Hooid, bunsien ngi la leh klet ïa U Blei lyngba ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, lyngba ki ktien, lyngba ki kam kiba ngi la leh. Te kumta mynta ngin phai sha u, ngin pynmap ïa u na ka bynta ki pop ki jong ngi, khnang ba ngin long kita kiba bit ban tyrwa ïa kane ka Mass kaba khuid. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat jong nga, da ki jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba sa kynthei sonti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Amen. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u ap, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Trai Kynrad ko Blei isynei ïa ngi. Khrist u ap, ko Khrist u rah, ko Nongpynim jong ngi, pynim ïa ngi. To ngin ïa duwai ha kane ka sngi, ngi ba kyrpang kyrpang eh na ka bynta ka jingeh rngiew jong i Bah Partenerius Imlih, ba U Blei shuh shuh un nang ai u ka jingkyrkhu ha ka jingim ba man ka sngi ka jong u. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingthmu babha bad na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah jong i Bitaris Palier. Ngi duwai ruh na ka bynta ka jingkoit ka jingkhiah jong i Kong Fildaris Pariang, ba don hapdeng ka jingpang kansar mynta, mynta i dang phah sumar ïalade ha hospital. Ngi duwai ba U Blei Trai Kynrad un kner ïa ki kti ki jong u, un pynkoit ïa i. Kumjuh ruh na ka bynta ka jingthmu bok bha jong i Kyrpang Dame Suphai. Bad kumjuh ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong i Kong Celestina Syiemlieh bad i Edwin Marngar bad ki 10 ngut ki khun ki jong i. Khamtam eh na ka bynta i Celestina bad i Aibandaris, ba U Blei Trai Kynrad un ai ïa ki ka jingkoit ka jingkhiah, ba ki dang don hapdeng ka jingpang ka jingshitom bad ka jingsumar ïa lade. Ko Blei ba don bor baroh bad bymjukut, me long ka thlong jong ka jingshai bad ka bor jong ngi baroh. To ai ha ngi ïa ka jingkmen bad ka jingkhlaiñ ban nang shakri ïa me kum ki nongbud u Khun jong me u Jisu, uba im bad ba synshar bad me lem bad Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka shithi banyngkong jong u Paulus sha ki nong Ephesus. Ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba nyngkong ter ter haduh kaba 10. Phi la long kiba ïap na ka daw ki pop bad ki jingryngkang jong phi. Namar phi la shakri ïa ka juk mynta bad ïa u syiem jong ka haw haw. Uta u syiem uba mynta kumne u trei hapdeng ki riewharam. Ngi baroh mynshuwa ngi la ïalong lok bad ki, ngi la im katkum ka doh da kaba leh katba kwah, katba angnud. Te na lade hi la dawa ïa ka jingbitar U Blei kum kiwei pat. Hynrei U Blei u long uba kynrei ka jingisynei, uba ïeit shibun eh ïa ngi. U la pynim ïa ngi da U Khrist haba ngi la ïap ha ka pop. Da ka jingaiei la pynim ïa ngi da U Khrist Jisu bad ha u. U la pynmih pat ïa ngi bad u la ai ïa ngi ka jaka ha ki bneng. Kumta ba ha ki juk ki ban dang wan un ïoh pyni ïa ka spah bah jong ka jingaiei jong u bad ka jingïeit shibun ïa ngi ha U Khrist Jisu. Nga ong biang, da ka jingaiei la pynim ïa phi lyngba ka jingngeit. Bad kane kam long ka jingleh jong phi, ka long ka jingai U Blei. Lymne ka long ka bainong na ka bynta kaei kaei ba phi la ïoh. Ïoh don mano mano uban sngew sarong, ngi long da shisha ka matti jong u ba la thaw ha U Khrist Jisu ban im ka jingim kaba da ki kam babha, kaba U Blei u la khreh lypa na ka bynta jong ngi. Ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ka Salm 100, nombar 790. 790. Ïeng joi wan sha U Trai, rwai ki jingrwai ba pynsngewkmen. Risa ïa U Trai ko bynriew, shakri da jingkmen ïa U Trai, sha U Trai ïa wan ban rwai kmen. Haleluia, haleluia, haleluia. To tip ba U Trai u long Blei, ïa ngi u la thaw ei ma u. Ngi dei ki langbrot ki jong u. Ïeng joi wan sha U Trai, rwai ki jingrwai ba pynsngewkmen. To leit ban ainguh ban aidem, sha ïing jong U Trai to wan rung. Ïa u to ainguh to kyrkhu. Haleluia, haleluia, haleluia. uba sbun. Pateng la pateng kin ïaineh, jingïeit bad jingbha U Kynrad. Ïeng joit wan sha U Trai, rwai ki jingrwai ba pynsngewkmen. Burom ha U Kpa ba don bor, U Khun Jisu Khrist Nongpynim, kumjuh U Mynsiem Nongpyntngen. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Suk ki ba duk ha ka mynsiem, naba ka hima bneng ka long ka jong ki. Haleluia, haleluia, haleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na Gospel katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Uwei na u paidbah u la ong ha u Jisu, Ko Nonghikai, to ong seh ha u hynmen jong nga ban ïa bynta bad nga ïa ka jingïoh pateng. U Jisu u la jubab ïa u, Ko Rangbah, mano ba la ai bor ïa nga ban bishar ne ban pynsan ïa ka spah ka hajar jong phi arngut? Nangta u la kren pynbud shuh ha ki baroh, To kiar na ka jingkhwan lalot baroh, namar ka jingim bashisha jong u briew kam dei satia ha ka jingpahuh pahai kaba u don. Nangta u Jisu u la ïathuh ïa ki kane ka pharshi. Uwei u riewspah u la don ka khyndew kaba seisoh shibun. U la sdang ban pyrkhat ha lade, Ngam don jaka ban lum ïa u soh jong nga baroh, te ngan leh kumno? Ngan leh da kumne, u la pyrkhat. Ngan pynpra ïa ki thiar kiba nga don, bad ngan tei da kiba kham heh, bad ngan buh hangta ïa u kew jong nga baroh bad ïa kiwei pat ki mar katba don. Nangta ngan sa ong ha lade, Ko riewdonbok, me don lut baroh katba donkam bun snem. To leh sahuh, to bam, to dih, to leh sngewbha ha lade. Hynrei U Blei u la ong ha u, Ko bieit, mynta ka miet hi men hap ïeh noh ïa ka jingim. Te mano u ban ïoh ei ïa kine kiei kiei kiba me la kynshew ha lade? Kumta kan long ïa kito kiba kynshew spah ha lade, ym ha U Blei. Ka Gospel U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ka Balang ka rakhe ïa ka sngi burom jong u Ignatius of Antioch, kaba ngi ong u Riewkhuid. Ïa une u Riewkhuid la khot ruh u God bearer mo, uba don ka kyrteng ka jong U Blei, uba don ta ka jinglong ka jong U Blei ha lade, uba rah ïa U Blei ha la ka jingim, naduh ba sdang ka jingim ka jong u bad haduh ba kut ka jingim ka jong u. Lyngba ki kam ba u im kum u lyngdoh, kum u bishop, u la don U Blei ha ka jingim ka jong u. U la sam ïa U Blei ha ka jingim ka jong u. Nyngkong ne shaba lyngba ka jingim babha ka jong u, lyngba ka jingim jingduwai ka jong u, lyngba ki jingïalap ka jong u, bad kumjuh ruh khamtam eh lyngba ki kot kiba u la thoh. Namar ba u dei uta u theologian kiba ngi ong, uba thoh ïa shibun ki kot haba ïadei bad ka jingim Khristan bad ha ka jinghikai jong ka Balang. Bad ngi tip ba ïa u Ignatius of Antioch la shah pynïap kum u martyr da u emperor ne ba ngi ong u Syiem Trajan. Une u syiem u la don kata ka jinginterview bad une u riewkhuid u Ignatius, u la khot ïa u, ki la don ka jingïakren, hynrei une u riewkhuid um kloi ban pyndem ïa lade ha khmat une u Emperor Trajan. Te kumta une u Emperor Trajan u la dom ïa u bad u la hukum ïa u, ïa ki nongtrei ki jong u, ki shakri jong u ban shu bret ïa u ha jaka ba don ki mrad, ki mrad khlaw. Te kine ki mrad khlaw kiba don ha kata ka jaka buh jong u emperor ki la pynïap bad ki la bam duh ïa ka met jong une u riewkhuid u Ignatius of Antioch ba ngi ong. Ko hynmen ko para, ka jingim jong une u riewkhuid ka batai ïa ngi bad ka kham ïadei bad ka gospel ba ngi dang shu ïohsngew mynta mynta. Haba sdang ka gospel ngi ïohi ba uwei u briew na pdeng kita ki paidbah kiba bun da ki hajar ngut kiba bud ïa u Jisu, kiba sngap ïa u Jisu, u la ong ha u Jisu, Ko Nonghikai, to ong seh ïa u hynmen jong nga ban ïa bynta ïa ka jingïoh pateng. Ban ïa bynta ïa ka jingïoh pateng. Ngi tip u Jisu u la wan sha ka pyrthei, ym ban long u syiem jong kane ka pyrthei, ym ban long u nongbishar na ka bynta ka jingim jong ka doh ka jong ngi, hynrei u la wan sha ka pyrthei ban pynlaitluid ïa ka mynsiem ka jong ngi, ban pynïoh biang ïa ngi ïa kata ka dur, ïa kata ka mynsiem kaba ngi hi ngi la pynduh lyngba ki jingleh awria ka jong ngi, lyngba ki pop ka jong ngi, lyngba ki jingleh thala ka jong ngi. Hynrei une u briew ruh um pat sngewthuh ïa kata ka jinglong jong u Jisu bad kata ka jingwan jong u Jisu ha kane ka pyrthei. Dei namar kata ka daw u la leit buh ïa kine ki jingkylli ha khmat u Jisu. Hynrei u Jisu u la ïathuh ïa u, nga dei uei, ko rangbah, ban bishar ïa kata ka jingïoh pateng ka jong phi, ban bishar ïa ka spah ka phew ka jong phi. Hynrei pynban u Jisu u la hikai ïa une u rangbah bad ïa ngi ruh kumjuh, u ong ba ka spah ka mut aïu na ka bynta jong ngi. Ngi hap ban sngewthuh ka spah ka dei aïu na ka bynta jong ngi, ka hap ban leh aïu na ka bynta jong ngi, bad u ong ruh ka jingsarong bad ka jingkhwan lade ka pynjot ïa ngi. Khlem pep une u briew, une u rangbah ba wan sha u Jisu, u don kata ka mynsiem khwan ïa lade. Dei namar kata ka daw u la wan sha u Jisu uba dei u syiem jong ka mynsiem ban ïa bynta lem lane ban phiah noh ïa kata ka jingïoh pateng lane ka spah ka phew ka hajar ka khyndew ka shyiap jong u bad u hynmen jong u. Ngi ruh bunsien ko para bangeit ba ïeit, haba ngi wan ha khmat u Jisu, haba ngi duwai, ngi kwah ba ka mon jong ngi lane ka jingduwai jong ngi kan urlong ha ngi. Hynrei ngi hap ban kynmaw ïa kane. Haba ngi duwai ïa kito ki jingduwai, ko Kpa jong ngi, lane u Jisu hi da la ka jong ka jingim u la ïathuh ïa nga ïa phi ba ka jingduwai ka jong ngi kam dei kat kaba ngi kwah, hynrei ka dei kat kaba U Blei u kwah. Kumba ngi la ïohi bad ngi ïohsngew ka jingim jong ka Maria ba ka la pdiang ïa ka mon ka jong U Blei. Ngi ruh ngi ong ha lade ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Hynrei ha ka jingduwai ka jong ngi, ha ka jingkwah ka jingthrang jong ka met ka jong ngi, bad kumjuh ruh khlem pep ka mynsiem, ngi don kata ka jingkwah ka jingkhwan ha lade. Ym dei tang ha ka spah ka phew jong kane ka pyrthei, hynrei wat ha ka jingim mynsiem ka jong ngi ruh ngi don kata ka jingkwah ka jingkhwan ha lade. Hynrei u Jisu u ong, u pynkynmaw ïa ngi iwei pa iwei, ko para bangeit, ko khun ba ïeit, phi la pdiang ïa ka mon ka jong nga, dei namar kata ka daw phi hap ban pdiang kat kaei kaba U Blei u la bynta, u la bhah na ka bynta jong phi. Ngi dei ban pdiang ïa kata ka mon ka jong U Blei, ym ka mon ka jong ngi. Ha ka jingim ba man ka sngi ka jong ngi, ha ka jingleh ka jong ngi, ha ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ngi, bad kumjuh ruh ha ka jingduwai. Lada ngi pdiang hok ïa kata ka mon ka jong U Blei, khlem pep U Blei un sa ai ïa ngi kaei kaba ngi donkam. Kumba ngi sa ong man ka por, ngim donkam ban pan ïa U Blei kaei kaba ngi donkam. U Blei u la ïohi ïa kata. Lada ngi ngim pdiang ïa kata ka mon ka jong U Blei kaba U Blei u la mang na ka bynta jong ngi, khlem pep U Blei un ym kyrkhu ïa ngi. Hynrei haba ngi pdiang ïa ka mon ka jong U Blei ha ka jingim ka jong ngi, kat kaba jia ruh, U Blei khlem pep un sa shim noh ïa kito ki jingeh, ki jingkyrduh, ki jingwit, ki jingwah kiba don ha ka jingim jong ngi ha ka met bad kumjuh ruh ha ka liang ka mynsiem. Bad kumjuh ruh U Jisu u hikai ïa ngi ïa kato ka Pharisi shaphang uto u briew ba riewspah, uba don shibun ka spah ka phew ha ka jingim bad u don kyrhai ka bam ka dih lyngba kito ki kiew ki jong u, lyngba ki khaw ki jong u, lyngba kito ki jingïoh jong u na ka jingrep ka jingriang. Kaba mut U Jisu u ong ïa nga ïa phi, haba phi ïap, haba ka jingim ka jong phi kan kut noh na kane ka pyrthei, phim lah ban rah ïa kato ka spah ka phew jong phi ryngkat ha ka jingbishar ba khadduh. U Blei un ym peit ïa phi, um bishar ïa phi ha kato ka jingdon ka jingem ka jong phi. Hynrei un bishar ïa ka jingdon ka jingem jong ka mynsiem ka jong phi, ka jingim babha jong phi. U Jisu u hikai ïa ngi lyngba kane ka Pharisi. Ngi hap ban pynsngewthuh ïa lade ba ngi dei ban pyndonkam bha ka jingïeit kaba U Blei u la ai ïa ngi. Bad kumjuh ruh ko hynmen ko para, bunsien nga ong, ka jingdon ka jingem ka jong ngi kam dei tang na ka bynta ka jingbha jong ngi marwei. Kam dei tang ka jingmyntoi ïa ngi marwei, hynrei ka hap ban ai jingmyntoi na ka bynta kiwei ruh kumjuh. Bad kumjuh ruh, kato ka jingdon ka jingem ka jong nga ka jong phi ka dei ban long kata ka lad ban ai ne ban wanrah ïa nga sha ka jingim bymjukut. Kato ka jingdon ka jingem ka jong ngi ha ka liang ka pyrthei bad ha ka liang ka mynsiem kam dei ban khang lad ba ka jingaiei ka jong U Blei kan khang ha ka jingim ka jong nga. Hynrei ka dei ban long kata ka jingkhang bad plie na ka bynta ka jingim mynsiem ka jong nga bad ka jingim lawei ka jong nga. Dei namar kata ka daw kumba ong ha ka ktien phareng mo, ka jingdon ka jingem ka jong ngi ka dei kata ka means for salvation for me and for my family. Kaba mut kato ka spah ka phew kaba ngi don ka dei kata ka lad ka jingpynim ïa ka ïing ka sem bad ka jingim ba marwei jong nga. Dei namar kata ka daw ko hynmen ko para, ha kane ka sngi lyngba kane ka Pharisi U Jisu u hikai ïa ngi iwei pa iwei bad u pyni bad u pynkynmaw ïa ngi baroh khoit. Ko hynmen ko para, ko khun ba ïeit, ka spah ka phew kaba phi don kam dei tang na ka bynta jong phi marwei. Hooid khlem pep ka hap ban ai jingmyntoi ïa phi. Hynrei kynmaw, kato ka jingdon ka jingem ka jong phi, phi hap ban pyndonkam ïa ka na ka bynta kiwei. Haba phi pyndonkam ïa ka, haba phi leh isynei ïa kiwei, khlem pep kato ka jingleh isynei ka jong phi ka long kata ka lad, kane ka lynti ban plie ïa ka jingkhang ba phin rung ha ka hima jong U Blei. Kane U Jisu u hikai ïa ngi ha kane ka sngi. Bad u hikai ruh ïa ngi ba ym dei kato ka spah kaba donkam ha ka jingim jong phi kum u Khristan, hynrei dei ka jingim mynsiem, ka jingim babha jong phi kum u Khristan. Ba phin pyndep ïa ka kular kaba phi la kular ha khmat ka duwan ka dupat, ha khmat ka sakramen jong ka baptisma, ha khmat ka sakramen jong ka Eukharist, ha khmat ka sakramen jong ka jingpynskhem, ha khmat ka sakramen jong ka jingkyntiew kurim ka jong phi. Ngi hap ban tip, ngi hap ban sngewthuh ba U Jisu u hikai lyngba kine ki sakramen ki dei kita ki lad ba ngin rung ha ki hima U Blei. Bad kine ki dei kita ki spah kaba U Jisu u kwah ba ma ngi ngin ri kyndong, ba u kwah ma ngi ngin kamai ha ka jingim ka jong ngi. Te kumta ko hynmen ko para, ban leh ïa kane, ban kamai ïa ka spah jong ka hima bneng, ngi dei ban ri kyndong ïa ka kular jong nga kum u Khristan, ban bud hok ïa kito ki sakramen kiba ka Balang ka la buh, kaba nga hi nga la shim la kular, bad kumjuh ruh ban im kyndong ïa baroh ki jinghikai kiba U Jisu u la hikai, bad ba ngin bud hok ïa kito ki jingim kaba U Jisu hi u la pyni ha ngi iwei pa iwei. Te kumta ha kane ka sngi ngin aiti bad ngin duwai khnang ba U Jisu un nang kyrshan, un nang ai bor, ba un nang phah U Mynsiem jong u ha ngi, khnang ba ngi ngin lah ban ïehnoh ïa kine, ïa ka spah jong ka pyrthei, ba ngin kamai ïa ka spah jong ka hima bneng. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, U Kpa badonbor baroh, Nongthaw ka bneng bad ka khyndew. Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah lehbeiñ ha u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la hiar sha ki baïap. Ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap. Ha ka sngi kaba sha bneng, u la shong sha ka mon U Blei Kpa badonbor baroh, na nangta un wan ban bishar ïa ki ba im bad ki baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ka riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. 366. Ngi ainguh ïa me, ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh u khun ban sa kynmaw, ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingai na ka dohnud jingtrei shitom jong ngi, to pynlong ïa ngi ka doh ka snam jong me. Ngi ainguh ïa me, ko Trai Nongthaw, namar ka jingsbun ka jong me. Ngi la ïoh ka waiñ ban sa kynmaw, ka dak jong ka nguh jong ka dem ïa me. To pdiang Kynrad, to pdiang sngewhun jingai na ka dohnud jingtrei shitom jong ngi, to pynlong ïa ngi ka doh ka snam jong me. To duwai ko para ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang ïa ka jingkñia na ki kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom kyrteng jong u, ïa ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang Bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, to pdiang ïa ka jingtyrwa jong kane ka ïing ka sem jong me da ka jingsngewnguh na ka bynta ka jingbha jong me. Bad to pynlong ïa ka jingduwai jong ngi ha kane ka Eukharist kaba ngi pynsngewbha ïa me. Ngi pan ïa kane lyngba U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai Kynrad U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me ko Kynrad ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor ba bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba me la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei lyngba U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki khynñiuh ha khmat jong me. Ka bneng bad ki paidbneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh ngi duwai kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai. U sim donbor U Blei ki paid. Pdeng bad pyrthei ki ïai rai lang. Ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tam, U Blei Hosana. Ka jingïaroh ïa uta ba wan. Ha nam bad ha kyrteng U Trai. Pdeng bad pyrthei ki ïai rai lang. Ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jrong tam, U Blei Hosana. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjer halor jong ki, ba kin dup kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad jong kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaya jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai, bad ngi pynbna ïa ka jingmihpat jong me haduh ba men la wan, haduh ba men la wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi pynbna ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Francis u Kpa Bakhuid jong ngi, u Victor Archbishop, Father Anselm, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïathiah da kaba kyrmen ha ka jingmihpat, ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, baroh ki riewkhuid, kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin da long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da u Nongpynim, bad kumba la hikai ïa ngi da ka ktien Blei, ngin nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap bad ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor, ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingtylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. To ngin ïatreilang ïa kata ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ko Khun langbrot, me ba kito ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kito ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kito ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk kito ïa kiba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ban wan rung hapoh ka ïing jong nga, hynrei shu ong ka ktien, ka mynsiem jong nga kan thiah hi. me. Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga, namar me ïeit shisha. A Blei u Syiem jong nga, bad u Kynrad jong nga. Nga mane ïa me, bad nga ïeit ïa me. Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Jisu ngi ïeit, ngi ïaroh, ngi mane, bad ngi pyndon burom ïa me. Kumta me Kynrad Jisu, ha kane ka step nga ai khublei ïa me sha hajan eh na ka bynta ka jingpynsngewrit jong me ïa lade, ba me la wan rung hapoh ka mynsiem ka jong ngi lyngba ka met bad ka snam ka jong me hi. Kynrad Jisu, kane ka dei kata ka jingïeit kaba khraw kaba me la pyni na ka bynta jong ngi ki khun ki jong me. Kane ka dei kata ka jingaiei kaba khraw kaba me la ai na ka bynta jong ngi. Ka jingkyrkhu kaba me la wanrah na ka bynta ka jong ngi, na ka bynta ka jingim mynsiem ka jong ngi, bad kumjuh ruh ka jingim pyrthei ka jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi ïeit, ngi kyrpad ïa me shuh shuh ba men ïarap ïa ngi, ba men kyrshan ïa ngi, men ai bor ïa ngi, ba ngin lah ban im kum ki khun Khristan, ban kamai ïa ka hok ka jong ngi, ym jong kane ka pyrthei, hynrei na ka bynta ka jingim mynsiem ba lawei ka jong ngi. Ko Trai Jisu, kyrshan ruh ïa ngi ba ngin lah ban ri kyndong ïa ka kular kaba ngi la kular ha ki baptisma kiba ngi la ïoh pdiang ha ka jingim ka jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi ïeit, ïarap ïa ngi ruh ba ngin lah ban pyndonkam ïa ka spah ka phew, ka jingdon ka jingem ka jong ngi na ka bynta ka jingleh sbun, ka jingleh isynei jong ngi ïa kiwei. Namar kane ka long kata ka dak, ka lad, ka lynti ban plie ïa ka jingkhang na ka bynta ka jingim mynsiem jong ngi, ba ngin ïoh rung ha ka hima ba me la pynkhreh na ka bynta jong ngi. Ko Trai Jisu, ngi ïeit, ngi ïaroh, ngi pyndon burom ïa me na ka bynta ka jingbha ka jingsbun ka jong me, khamtam eh ha ka jingim ka jong ngi, ka jingim mynsiem ka jong ngi. Ngi wanrah ha khmat jong me ko Trai Jisu ïa ka pyrthei baroh kawei, kito kiwei ki donkam ka jingisynei ka jong me, khamtam eh ka jingsuk, ai ka jingsuk na ka bynta kiba pang kiba shitom ha satlak ka pyrthei. To kner ïa ki kti ki jong me, ai ki kata ka jingkoit ka jingkhiah kaba ki donkam. Khamtam eh to weng noh ïa kita ki jingeh ka jingshitom, ka jingpang kiba ki don, kiba ïoh mad ha kane ka khyllipmat, ha kane ka por, kiba don ha ïing, kiba don ha hospital, kiba dang phah sumar. Ko Trai Jisu, ngi ïeit, sa shisien ngi wanrah ïa ka balang ka jong ngi ha khmat jong me, ba ngi baroh ki Khristan ngin lah ban im hok katkum kata ka jingkhot ka jong me ïa ngi ban im, ban bud ïa me, ban shakri ïa me, ban samlem kata ka gospel ka jong me ha kiwei pat ki briew lyngba ka jingim ba man ka sngi ka jong ngi, ka jingim babha ka jong ngi. To ai ba kiwei pat ki jaitbynriew, kiwei ki briew kin ïohi ïa ngi ba me, ko Jisu, men im ha ngi. Ïarap ban isynei, ban kyrshan, ai bor ïa ngi ko Trai, ba ngin im ka jingim ka jong me ha ka jingim ba man ka sngi ka jong ngi. Jisu, to wan ban phah U Mynsiem jong me halor jong ngi uwei pa uwei. Wan ban kyrshan, wan ban shimti ïa ngi, wan ban ai bor ïa ngi ba ngin lah ban im kum ki Khristan kiba shisha, ki Khristan kiba lah ban ïeit ïa me bad ban ïeit ïa ki para briew ki jong ngi. Haleluya, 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 haleluya. To ngin ïa duwai. Ko Kpa, ngi la leh niam ïa kane ka Eukharist ryngkat bad U Khun jong me. Ai ba ka jingduwai jong u kan pynkhlaiñ ïa ka jingai, ïa ka jingngeit jong ngi, bad kan pynneh skhem ïa ka jingshaniah jong ngi ha me. uba im bad ba synshar bad me junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Khie leit suk, ka Mass ka la wan. Ngi sngewnguh ïa U Blei. 314. To sngewbha bad to kmen, U ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka Aba bneng. To sngewbha bad to kmen, U ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka Aba bneng. Suk kita ba duh ha la jinglong mynsiem, ka spah ka phew ïa ki kam tip mraw. Suk kita kiba ïam bad ba ïaishah jingeh, U Trai Kynrad ïa ki un pyntngen. To sngewbha bad to kmen, U ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka Aba bneng. To sngewbha bad to kmen, U ong U Trai, ka bainong bakhraw ïa phi ka Aba bneng. Ka burom ha U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid, kumba ka long ha kaba nyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.